Ka Kyrwoh khubuan ka office USP Kyrwoh district ujakpal sing Danwa IPS haka janmiet jong kharwai tere ujelio araja arpusau kala pentip bana ka jingsha dawa pisa ki kattu kat ningut ki pulit Kyrwoh district kila la ban penprai ka sleeper cell jong ka sengking Atiar Nyotrap National Liberation Council HNLC ka batrai kam haki benta mau hati roy bat Shillong. Yakan sleeper cell ke HNLC la lam khmat do Cyfrank Paul Pariat nakasnong ummat ong ka Kyrwoh ka brakro ru bau Cyfrank ringkat ka kunhun jong u kila ai shibun teli ki sithi dawa pisa ha ka kyrteng ke HNLC bat berngam ru yaki kattu kat ningut bat dei ban siu lam kumta kin ngat ha ka jing e halor kani ha ka shipau tere ujelio arja arpusau la penlongi ka jing khanra lang daka special team of police headquarters bat Kyrwoh DEF ha ka bala kam yo Cyfrank Paul Pariat arpusan snam karta u Kitbok majai arpulai snam karta na ummat baru Barnabas lingdo sau pu khandai snam karta na khndo su ka Kyrwoh kala kdo bagini gi laingot ki dan bentaru ban penrung dekat ban beitingka bat yalap na ka benta ka HNLC hapo ka UEP Act bat kila lej ban syahikai sa Bangladesh House number dam halor kani la register mukaddama ha yam police station haki kendon baper bat ka jing tokit kadang ya chakmat ban lap su i badan kti lang ki balla bandai ki dekat bat ki noi rap ka HNLC ka Kyrwoh na ki pulit ka kentui ki pajba bakim dei ban syak pengop ha ki jing dawa ka HNLC bat ki dei ban pentip sigi bor pulit lada don ka jing dawa ni jing syak phone ha ki bakam HNLC Habatin pej bahagi ki sharp ka sharp plus F Ka plus F? haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka sharp plus F haka jing som yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoi ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya